Menteri Rangbadu Kariu Narendra Modi negisngi ula kawe lama kum ka jingple ya karel Vande Bharat Express bandingkong ha Uttarakhand nadu Dehradun sha Delhi lingba ka video conferencing. Haba आज इंक्रेन हा का Confederation of Indian Industry kabla long ha New Delhi u Menteri Katnat Boarding ka Sorka Pedeng u RK Singh ula ong ba ka India kan sapenbi kumba 100% ka boarding na ki non fossil fuel hapo u arhajar laipau. U Menteri Katnat Earth Sciences ka Sorkar Pedeng u Kiran Rijiju ula ong ba ka India shen kan sayo ya ka supercomputer ka ba step tam kaba Shongdor Khandai Spa Klur Tingka Bat Lakmi Lenti bahkan sedang terekam hapo ulber arhajar arhusaw. Katnat Civil Aviation ka Sorkar Pedeng kalapalat ya ka kelasan point iway jong ka Regional Connectivity Scheme ure desh ka am nagrik uran ban kintiyo ya kilat penyaso haki jaka bakendong jongkari. Haba ajingkran ha ka jingyalang quad plus site event halor ka jingpang tuberculosis ha ka World Health Assembly ka bah nyo punrio ha Geneva u Menteri Katnat ka koi ka kya ka Sorkar Pedeng u Dr. Mansukh Mandivia ula ong ba ka India ka bu thong ban rat dingkhong ya ka tuberculosis napo kari hapo u arhajar arbusan sansnam hashwa jong ka Global Sustainable Development Goal.